Kyrtong nakaslem jong unongsan Hima. Kyrtong ka Voice of the People's Party uba Edison karumnut ha kasi balang uklemwan baneshim benta ha ka common platform ka baningkong kabala Pynlong da ka Dorbar Shnong ka molai Syllaikariah na ka benta ki hinriungut ki Kyrtong ki banyakhun ya ka election MDC na molai constituency. Ya kani ka common platform lakhot hadien babaro hinriungut ki Kyrtong kila menjur ya ka jing terwa jong ka molai taun Dorbar. Kamolai taun Dorbar kala terwa ban Pynlong da ka common platform hadin babun na kinong Shnong khamtam ki kemi ki kpa kila penpau ya ka jing bagi kena school ki dan hapadeng ki examen beper namar ka jing lang pat ba banyalap election kan kta bat pentut ya ki kena henne ka singi tang sangut ki Kyrtong kilawan banishim benta ha ka common platform kata laingut nagi Kyrtong shimet uba proses ti saukme uba de UMLA barim uba tebor patau uba de UMDC bat uba sebor lang el nong lat kiwei pat ki arngut ki Kyrtong ki balawan sya ka ne karensan ki kentup ya ka long keme ka badai ka Kyrtong jong ka BJP ka kong Daniela nong lat bat u Kyrtong ka kongres uba wan seng di jerwa habakren ha ka ne karensan pat ba baro sangut ki Kyrtong kilapan pau ya ki mat ki ba kidan bantrei lada ki pat ba ki Punjab ya ki ha ka ne ki election kila kerpat ru ya ki nong jet jong ka maulai constituency bakin ailat ya ki ban mi khmat kum ki MDC ha ka KHADC